23rd of September. Kuble Yepibaro. Te matasingi ngin shem ka gospel kat kamu Matius kalanong ba ar. Nga Carmen kalanong baningkong nga shu ay jing mutang kandian rega dega kamram jumfi ban pule hi delade ban wat jing sutu ban jing shempang kanega lanong ka baningkong munta ba ar. Baningkong hadu Khatsan pet ke title kalong ke restart na mingi pet ha lakhayo Jesu ha shnong Bethlehem pet kan mau kibri bar kila ap ya ke jingwan jong o Jesu re mano bawan ai khuble yo mano banwan ban pe yo ki restart na mingi pet kan mau kine kimde giju kilong long gentle Jesu uju ulawan nabenta ke jimpenim jong Israel re mano balong baningkong ban te bau Jesu ulawan mano balong baningkong ban wan ban wat yo ki gentle kine ki rista na mingi but kine ki bala ap ya ke jingwan jong Jesu ki bala tip ya ke jing thoba khut maki bapli thrai ngal trai omdan por ki bun kam Bale mangi iru haga jing jingi ngim sutu ya kaktin jong ble ngim dan por namar ngiru ngilang kum kine ngilang ki bala jet specially chosen tamba kita ki bala jet no time te ble have I like pente be kiwe but kine kila yi klur ana homework fi pule hi pensa sutu bale klur kitab jingkhen arfo saw the khad khadneu kumjuru Mika Prophet Mika lanang basan dekat baar Isaiah nrupo lai bad ndriu kitab Tobit lai bad kadwe kasam nyopo ar shipo bad kadwe bad kitab Exodus lai po ar po lagi ne ki homework ngakwa banang khamtam ki students mo phi online class tang khindiat phi don te kane kade ka kamram ai phi bale amar finsa yo jingkar khu na oble to finsa word kene ke jingmur jong kine kawe ga bangi suntu ha ka gospel jong Matthews kan ma Matthews utho na banda ki ju but barbor fin yi Matthews pandan kam ye jing tho barim na jutam barim wong mansho ala tho gumne baban ansa urlong gumne but unsa batayingi na kata da fi deban let one pule but so kawe ga jinsi cha bangi pule ka gospel Matthews kalong kumne ba ki bala to shapang Jesu ha ga jutam barim pi boro la long kaba shisha lapan pura boro ke jing tho boro ke jing kular kata gamon mangamat mapi datang nginget ya kaktin jung ble ka bala to hangne ngirung insai ha ka jingim jungi makine kilong ka ba shisha bat kin sa urlong ha ka jingim jungi ka ba man ka singi te pet mentang ngi ka klur kamut kaktin jung ble kan panpo yangi chau Jesu klur kamut ka Maria panpo yangi sano chau Jesu ka klur kamut ka balang ru ka hikai ngi yu shapangu Jesu but pet kine kilawan namar kila yu klur mde kiwan da GPS mo klur but kila bakla kendian da kila poi aga jaga ban wat nang bud yo klur kila le shain jongu Herod that's kila stang ban perkhat kon kibri kila klet ba uble de bala yala miki ko himen ko para jingi ha ka jingi jonga ba jom firu abang istang ban sngap ye kiwe jingmur jong kiwe ba gi klet ka ban bud ya kelenti ki dakisin ba uble u aingi bangi de ban bud ngin sabakla kumbala ja yakine langut ban kine kila wandra ki jingai somba sepang kene rungala ai lupa kine ki dukhan ban fitip kinsale kila wandra ki jingai somba katkum kardan jongki mde katkum jingdan kam jine khulung re katkum kardan jongki te mangama firu abang ngi wansha Jesu ngi wansha uble but dada ngi wandra yi ki ba fi wandra kan sapani fi ka kardan jongfi ka jinge jongfi na bana uble maki kila wandra bana ai we apostle jongki ula di tat yo Jesu na banda jongo no dor na banda Jesu rekine pat of te ai ba kakten uble ba fin sapule mata singi bat puson bat
kamtam study Bible study ngiyong ngashu ai jingmut hangne hangtai khandian trem ofi dalade hab simport man gasing minimum sitang kanta bat pule bat pinsa I ublei hi on sapan shai phi bat pinsa I borbor klur jong blei ba elami phi aga jing jong phi man gasing par ublei baran borboro pa par khun man simba khur unkar kuyi